To ha kine ki step pat nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Blei ba nga lah ban wanrah sha phi ïa kane pat kawei ka jinghikai kaba ngin ïa bteng biang ha kane ka jinghikai. Mynta baroh lai sien, ka mut baroh shi taïew, ha kaba nga kren shaphang ka jinglong jingim kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba ngan ïai kren ïa kane namar nga i ba kane ka donkam palat ha ka jinglong mynsiem. Namar nga ïohi ngi pynleit jingmut ïa ka jinglong mynsiem katba ngi klet noh ïa ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi duwai thylliej, ngi kren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Nangta ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, ngi syllok, ngi jop ïa kiwei sha U Trai. Ngi leh shibun kiei kiei kiba dei ban leh ha kaba kynja mynsiem. Hynrei ngi kheiñ sting noh ïa ka jingim pat ka jong ngi. Kumno ka paw shabar sha ki briew ki bym pat ngeit lane kiba ithuh ïa ngi ha ïing, ha bar, jaka trei, skul, ki jingpule, hangno hangno ba ngi leit. Te nga kwah ba ngan hikai kane khnang ba ym dei ban pynrem ïa no, lane ym ba ngin leit biang sha ka hukum lane ki jingleh. Hynrei kine ki dei kiba ngim lah ban kiar bad kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kiba man la ka sngi. Namar nga hikai halor kawei ka nongrim, kata ka dei nga hikai ïa ka akor ïa ka burom. Phi i, ka akor ka burom ka dei kaba donkam haduh katta katta. Ka dei ka jinglong kaba pyni ïa ka jinglong mynsiem kaba shisha, kaba pyni ïa ka jinglong jingim kaba riewblei, kaba pyni ïa ka jinglong jingim kaba la da pynkylla shisha da U Blei. Nai ong ma nga la kylla kaba mut ba phin ïoh ïa ka bor, ba phin ïoh ïa ka jingai, ba phi lah ban ïalap bad ba phin ïoh bor ban leh ei ei, ban duwai kaba pang. Hooid, kata ka dei kaba donkam eh, kaba ha khmat, kaba ka Baibl ka kular. Hynrei kita baroh khoit kin spoil lane kin sniew noh lada ka jingim jong ngi kaba paw habar ka long da kumwei pat. Te dei na kata ka daw nga shim khia ba ngan kren ïa kane, khnang ba kan ïarap lang ïa ngi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la pyni ïa ka akor ka burom ha ka ktien ka thylliej. Nga la kren ïa ka rukom bam rukom dih. Nga la kren ïa ka riam ka beit, ka jingleh khuid leh suba, ka jingsmat ka jingsting. Nga la kren ha ka jingïadei bad kaba shabar, ha ka ïatrei ktah, ka khaïi pateng, ka pisa, ka pilaiñ, ka jingïadei bad ki briew, ka jaka ka puta, kumta ter ter. Bad nga kwah ba katba lah hi ban hikai nangne, ban pynkynmaw sha phi baroh ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Namar kine kiba nga kren baroh ym dei ba nga shim na lade, hynrei nga shim ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi duh noh ïa kane ka akor ka burom. Nga ïohi ki briew ha ki por mynshuwa ba ngi dang khyllung khynnah ma ngi ruh, ka dang don ka akor ka burom. Hynrei mynta katba ka pyrthei ka la nang shai, ki briew ruh ki la nang khlem akor. Bad dei na kata ka daw to ngin ym duh noh ïa ka akor ka burom. Namar ha ka Baibl ka hikai bun ïa kane. Te mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Kawei na kiba nga kwah ba phin kiar, bad kane ka long kaba teng teng ngim poi pyrkhat ïa kane. Ngi poi sha ka jaka kaba ngim tip ba kane ka la ïalam ïa ngi. Bad kiba peit kiba ïohi ïa ngi ki la ïohi ba kam long. Hynrei ngi ngim ïohi ynda haba ka ïoh kane ha ka jingim. Kata ka dei ka jingkwah palat ïa kiei kiei. Phi, kane ruh ka ktah ïa ka akor ïa ka burom, ka ktah ïa ka jinglong jong ki briew. Ynda haba u briew u la kwah palat ïa kiei kiei ha ka jingim, u poi sha kaba bakla. Phi da pule na ka Baibl, Lehse ka don kawei ka ktien jong ka jingstad kaba nga tip kham bun kine ki jingkren jong nga kin dei na kane ka kitab Jingstad hi. Kata ka dei ka kitab Proverb. Ngan pule ïa phi na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 25. Ngan pule na ka dkhot kaba 16, ka ong ïa kine ki ktien. Me la shem ka ngap ne em? Bam katban biang ïa me, ïoh ban pynshlei ïa me da ka, bad ba men prie ïa ka. Me la shem ka ngap ne em? Bam katban biang ïa me, ïoh ban pynshlei ïa me da ka, bad ïoh me prie. Phi ïoh phi prie biang da kato ka ngap hi. Ha ka por ba phi bam ïa ka ngap ka thiang, ka dei kaba itynnad, kaba don jing, kaba tei ïa ka met, kaba don jingmyntoi shibun. Hynrei ynda ba phi la bam palat ïa ka ngap, ynda phi prie pat ka dei kaba i kynjing tam. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kata. Kajuh ka ngap, haba phi dang bam ïa ka shapoh, ka dang dei kaba i jaw dud ban peit ruh. Hynrei ynda haba phi la bam palat, ynda phi prie, ma phi ruh phin kynjing, kiba peit lei lei ki da i jylliew tan. Te dei na kata ka daw, kane ka kitab Proverb ka dei ka kitab jong ka jingstad. Haba u ong me la shem ïa ka ngap, bam katban biang, nai bam haduh ba men da prie. Phi, kata ka dei ka jingmut kaba nga kwah ngan kren ha kane ka jinghikai. Ba teng teng don ki briew ki la ïoh ïa kiei kiei kiba bha, kiba kordor ha ka jingim jong ki. Hynrei ki leh palat ïa kata. Ki kwah palat ïa kata. Kano kano kaba phi leh palat ka dei kaba bakla ha ka jingim. Kano kano kaba la palat ka dei kaba bakla ha ka jingim. Kata ka dei ka ktien kaba lehse nga lah ngan kren ïa kane khyndiat, ka dei ka ktien kaba hajrong bha, ka dei ka nongrim, ka dei ka ktien kaba biang. Phi, wat ki briew kiba leh ïa kaba bha ruh, ynda haba ka la palat eh ruh ka poi sha kaba bakla. Ban shu ong noh hangne, kum ma ngi kiba ïalap, kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba U Blei u la khot ïa ngi ba ngin ïa shakri kumne ïa ka jingdonkam jong ki briew. Phi, teng teng ka don ka por kaba ka demand, ka jingdonkam jong ki briew, ka long palat ban ïa ka jinglah jong ngi. Teng teng ngi kum leh palat ïa kiei kiei. Nga ruh nga sngewthuh ïa kata, teng teng nga kum leh palat. Bad ka don ka por kaba nga hap ban pan map, bad ka don ka por kaba nga hap ïa kaba ngan shongthait. Bad ka don ka por ba nga dei ban ailad ruh ïa lade, ba nga dei ban leh katban biang ïa kiei kiei. Ka long kaba eh kane, kam dei kaba suk ha ka jingïadei bad ka kam ka jong U Blei. Namar ngi don ka dohnud, ngi kwah ban leh bha, ngi kwah ban ïarap ïa ki briew, ngi kwah ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Bad ki briew ruh ki wad bad ki dawa. Bad teng teng kam biang shuh ka thiah ka dem, kam biang shuh ka por bam por dih. Teng teng ngi la shu, mo, la shu leh jubor bad ka pynkha shibun kiei kiei kiba bakla. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, wat ïa ka kam U Blei ruh ban leh palat ka dei kaba bakla. Sha ngan ong ïa phi, teng teng phi shu ïaid jingngeit palat ruh, lada phi khlem sngewthuh ïa ki nongrim phin poi sha ka jingbakla. Teng teng phi ïaid palat sha kaba kynja mynsiem ruh, bad phi khlem buh shuh ïa ka khlieh jong phi bad ïa ka jingtip briew jong phi. Phi la shu ïaid da kata kaba kynja mynsiem haduh ba phim tip shuh ïa kaba U Blei u la thaw ïa phi ka jabieng, ai ïa phi kane ka intellect ba phi lah ban pyrkhat. Kata ruh ka dei kaba bakla, phi hap ban long balance katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Lehse ngan ong kumne ha kane ka por, ki don kiei kiei kiba ngi kwah palat ha ka jingim. Bad kiba ynda haba ngi la leh palat, ngin kwah hap ban prie ïa ka. Kata ka dei ka bym sngewtynnat ha ka jingim. Te ngan pyni ïa phi katto katne ki jingkwah palat kiba u briew u don ha ka jingim. Kaba nyngkong eh kaba nga ïohi ba ki briew kim lah control ka dei ka spah ka phew. Phi i, ka spah ka phew ka dei kaei kaei kaba u briew um lah synshar ïa ka. Ka tan ïa ka jingkwah baroh jong u briew. Bad dei na kata ka daw ngan ong lypa ïa kane ba phin dup sngewthuh. Kynmaw, ka jingkyrkhu jong U Blei ka dei ka jingkyrkhu. Haba U Blei u kyrkhu ïa u briew, u da tam ïa kiwei. Wat leit klet ïa kata, phi ïohi na ka Baibl, haba U Blei u kyrkhu ïa u Abraham, u da tam ïa kiwei. Lada phi peit, haba U Blei u kyrkhu ïa u David, u tam ïa kiwei. Phi peit, U Blei u kyrkhu ïa u Solomon, u da tam ïa kiwei. Lada phi peit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ki briew ha ka Baibl, ki da tam ïa kiwei. Nga ïohi na ka Baibl ïa ki briew kiba U Blei u kyrkhu, ki da roi haduh palat. Spah ka phew ka, mo, ki da roi. Isak u roi haduh ba la palat. U Abraham u roi. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka dei kaba U Blei u kwah ïa kaban da pynpaw sha kane ka pyrthei ba U Blei, haba u ïeit, u shem sngewbha ïa ki briew, u kyrkhu. Wat leit sngewthuh bakla ban roi ha ka spah ka phew, ha ka ïoh ka kot, kam dei kaba bakla. Hynrei ka don ka jingsniew ha ka. Ynda haba phi khlem lah ban synshar ïa ka, bad ka trei kane ka jinglong jingim briew kaba ka jingkwah ka long palat. Namar ka jingkwah ka jong u briew ka dei ka bym don pud. Ngi ïa pule katto katne ha ki jingpule jong ngi. Ngi tip ïa kane ka jingpule, wat na ka jingstad pyrthei ka ong, "Human wants are unlimited." Ki jingkwah jong u briew ki dei ki bym don pud, ki bym kut. Kwah shi kwah. Ta ka daw nga kren ïa kane ba teng teng haba nga kren ïa ka akor ka burom, ka pynjah burom ïa ngi ynda haba ngi roi, naba ngi riewspah, ngi kwah palat. Phi, teng teng kane ka jingkwah palat ka pynpoi ïa u briew sha kaei kaei ka bym long. To ngan shu ong khyndiat ïa kane. Ngin ïa pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 23. U ong ha ka dkhot kaba 4, sngap, u ong kumne: Wat pynshitom ïa lade ban long riewspah. To wai noh na la ka jong ka jingstad. Hato men buh ïa la ka khmat ha kata ka bym long? Naba shisha ka spah ka pynlong thapniang ïa lade kum ka pukni kaba her sha bneng. Hi, kane ka ktien hangne phi hap ban da shai ba u ong, wat pynshitom ïa lade ban long riewspah. Wai noh na la ka jong ka jingstad. Phi, kane kaba ong, ïehnoh ïa la ka jong ka jingstad. Wai noh, ka mut sangeh noh ba phin ïaid ïa la ka jong ka jingstad. Phi, ka mut aïu kane? Ka mut ki don ki briew kiba ïohi ba ki da pynshitom haduh ba la palat, haduh ba ka ktah lut ïa ka jingim jong ki ban ïoh spah, namar ba ha ka jingstad jong ki lane ka jingsngewthuh jong ki, ki pyrkhat ba kane ka spah kan neh junom bad ba ka dei kane kaba long ka jingim jong ki, ka dei kane kaba long ka jingkyrmen ïa ka jingim jong ki. Phi, kata ka dei ka jingstad jong u ong ne, to sangeh noh lane pynkut noh, wai noh. Haba ong wai noh, ka mut na ïaid da kata ka jingstad jong phi ba phi pyrkhat ban pynshitom ban ïoh spah, bad kata ka long ka jing, mo ngan ong noh kumne, ba kata ka long ka jingim jong phi, kam dei kumta. Kata ka dei kaba bakla. U ong kumne, hato men buh ïa la ka khmat ha kata ka bym long? Ka mut, hato phin peit sah sha kata ka spah baroh baroh shi sngi, shu peit sah naduh dang step haduh na miet, shu im beit tang ban shu pynleit jingmut beit? Haba ong men buh ïa la ka khmat, ka mut phi shu don beit tang hangto, phi shu pynleit jingmut beit tang hangto, shu pyrkhat beit tang ïa ka pisa, shu pyrkhat beit tang ïa ka pisa, shu pyrkhat beit tang kumno ban ïoh pisa, shu pyrkhat tang kumno ban ïa kamai pisa. U ong, hato men buh ïa la ka khmat ha kata ka bym long? Phi, kano ka kam long ka spah ynda ba phi la, ka la ïoh ka jingkwah palat? Kam long. U ong ïa kane ka ktien, u ong, naba shisha ka spah ka pynlong thapniang ïa lade kum ka pukni kaba her sha bneng. Pyrkhat bha ïa kane ba ïoh phin da la kwah palat, kan da la mih sner ka spah ka her, bad phin ïohi ym don ba lah ban bat ïa ka. Ta ka daw, katkum na kane ka Baibl ka hikai ïa ngi shibun bha halor jong kane. Namar balei nga kren kham jrong ïa kane? Namar kane ka dei kawei na kiba nga ïohi ka ktah palat ïa ka jingim jong u briew. Ha kaba uwei pa uwei u briew, uba shakri Blei ne u bym shakri Blei ne, ka spah ka knieh bad ka kylla long Blei ha ka jingim. Na kata ka daw tang shu bakla ka ïoh ïa ka jinglong Blei. Sha ngan ong ïa phi, da phi don spah, da phi don jingeh, ka spah ka nang ban batai. Da phi don spah, phi don shibun ki briew ruh kiba lah ban ïarap ïa phi, kiba kwah ruh ban ïarap ïa phi. Ynda phi don spah, lada ngan kren ïa kane lei lei nga ïohi. Nga kynmaw ïa lade ha ka por ba nga dang shu sdang shakri ïa U Blei, ngan share kumba nga long. Nga dang shu sdang ban shakri ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Blei mynta, kito ki por te ngan ym nud ban ong nga ainguh ïa U Blei. Hynrei mynta nga sngew ban ong nga ainguh ïa U Blei. Namar ha ka por ba nga dang sdang, U Blei u ïalam ïa nga ha ka jaka kaba eh shisha. Ka jingduk ka synshar ïa nga haduh ba la palat ban ïa ka jinglah ban sngewthuh. Bad nga shem ba ha kato ka por ba ngam don pisa, wat tang ba ngan pynbiang ïa ki khun ban bam ruh, nga poi ka jaka kaba eh. Ynda haba ki khun jong nga lane i lok jong nga ki ïoh pang, nga shem ïa lade ha kato ka por. Mar shen ïoh pang hi, kaba nyngkong hi ka dei nga pyntreikam ïa ka jingngeit haduh katta katta. Duwai beit, duwai baroh shi sngi. Ïoh pang shit ki khun, ngam thiah, baroh shi miet nga duwai haduh ban da khiah syndon. Ïoh ka jingshitom kaba la kham long sniew ruh, ong noh la kham long serious ruh, duwai beit haduh ba kan da khiah. Da ka bun snem nga leh kumta. Namar balei? Kawei ka jingshisha ka dei ngam don pisa shibun. Ynda hadien ba la kham kyrkhu U Blei, la kham don pisa, la don katto katne, ong noh ym da dei eh ba dei ïa don bun. Ynda haba ka jingpang ka tur ka wan ïaleh, ka jingmut jong nga ka poi beit sha ka pisa. Teng teng kum sngew shngaiñ ba don pisa, ngan leit sha kito ki doktor kiba kham bha, ngan mareh shito sha hospital, ngam pyntreikam ïa ka jingngeit kumba ka long mynshuwa. Na kata ka daw phin ïohi ha ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei jingshisha ka hikai bun bha ïa kine kiei kiei. Ba u ong kumne, u ong ha ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba 2, na ka dkhot kaba 5 ka ong, to da sngew phi ko para bangeit ba ïeit jong nga, hato U Blei um la jied ïa kita kiba duk jong kane ka pyrthei ban long kiba riewspah ha ka jingngeit, bad ki nongïoh pateng ïa kita ki hima ïa kiba la kular ïa kita kiba ïeit ïa u? Phi, kiba duk ha kane ka pyrthei ban long kiba riewspah ha ka jingngeit. Nga ïohi kata ka treikam shisha ha ki por kiba nga shakri ïa U Blei. Bad ka long ka jingmyntoi mynta ba ngan sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Phi, ka spah ka phew ka knieh ïa ka jinglong Blei. Phi kum shaniah ha ka spah, phim lah kiar na kata. Phim lah kiar. U Jisu u ong kawei ka ktien hangtai ka gospel ka jong u Mathaios, u ong ïa kine ki ktien, u ong, ka jingim jong u briew kam shong ha ka jingdap kyrhai kiei kiei. Ka dei kaba shisha kata ka ktien. Ka dei ka ktien kaba khraw palat. Ma, ka jingim jong u briew kam shong ha ka jingdap kyrhai kiei kiei. Phin da pule shuh shuh, u Jisu u ong kawei ka ktien, u ong ïa kine ki ktien, u ong, nga shait kynmaw ïa kine ki ktien, ki dei kiba nga shait pyrkhat ha ka jingim. Ba u Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, hangno hangno haba ka don ka spah jong phi, hangta ka dohnud jong phi kan long. Kata ruh ka dei kaba phim lah kiar. Na kata ka daw phi hap ban peit bha ba ka jingkwah palat ïa ka spah ka phew ka ïalam ïa phi sha kaei kaei kaba ym long. Phi da pule kane, u Apostol Paul nga lap ba u da nang bha ban thoh ïa kane. Lah ban ong noh kane ka la biang lada nga hikai ïa phi ïa ka jingïadei bad ka spah ka phew. Lada phi pynleit jingmut ïa kane, kane kan ïarap ïa phi. Peit u ong kumne, kane kan ka dei ka jingthoh kaba nga lap, kaba lah ban ïarap ïa phi lada phi dei kiba riewspah ne phi dei kiba dang pyrshang ïa ka ban ïaid, ban trei, ban ktah, ban roi. Kane kan ïarap ïa phi. Kata ka dei ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha u Timothi, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 6 ter ter. Te ngin ym ïa kyrkieh, ngin ïa peit bha ïa kane ka shithi namar ka dei kawei na kiba nga shait kum pyrkhat haba nga shong ban pule Baibl naduh mynshuwa haduh mynta. Nga shait pyrkhat ba kane ka jingthoh kaba u Apostol Paul thoh, ka haduh katno ka jingkhraw jong kata ka jingshemphang kaba don ha une u briew ba u thoh ïa kane. To ngin ïa pule, ngin ïa pule bha. U ong kumne, hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun, ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Phin da pyrkhat bha ïa kata ka ktien ka khraw palat. Ba ka jinglong riewblei, godliness, ka jinglong riewblei lem bad ka jingsngewhun, ka contentment. U ong hangne ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Nga shait sngewtynnat ïa ka ktien English ba u ong, it is of great gain. Phi, ka dei ka jingïohnong ha ka jingshisha. Lada nga kren beit. Balei? Ba ka jinglong riewblei, lada phim don jingsngewhun, phi duhnong. Lada nga wan the opposite lane pyrshah ïa kata. Lada phi shakri Blei katno katno, lada phim don jingsngewhun, phi duh jingmyntoi shibun. Te ka daw nga sa ong ïa phi, kane ka dkhot ka dei kaba khraw haduh katta. Balei phi tip? Lada phi long riewblei bad lada phim sngewhun. Haba phim sngewhun, ka mut ba phi don ka jingkwah palat. Phi duhnong, namar balei? Ka don ka jingduhnong ba khraw, lada ngan batai ïa phi hangne, ka dei ka jingduhnong. Da u briew u ïoh jingkyrkhu ha ka jingim, u ïoh ban bam, u ïoh ban leh kmen, u leit u mareh shaneng shanrum, u leh kiei kiei kiba u kwah ban leh, u enjoy kato ka jingkyrkhu ka jong U Blei, u sngewhun bad kato kaba u ïoh. Kata ka dei ka blessing, kata ka dei kaba khraw palat, ka dei ka jingmyntoi kaba khraw. Khun ki kti ki kmen, ka ïing ka sem ka don hapdeng ka jington ryngkat ka jong U Blei. Haba phi ïohi ba U Blei u kyrkhu bad phi shakri shisha, phi long riewblei, phi shakri U Blei, phi don ka jingsngewhun, phim kwah palat. Phi ïoh kumto, phi enjoy kato, phi leh kmen nangta de phi long jingkyrkhu sha ka kam jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, ka long kaei kaei, phi ïarap ïa ki briew kiba duk kiba jynjar, ka dei ka jinglong jingim kaba ka jingsngewhun ka dei kaba khraw palat. Phi tip kane ka pyrthei ka poi katne haduh baroh kawei ka pyrthei syndon. Balei phi tip? Ka dei ka jingbym sngewhun. Wat ki ri ha ka pyrthei, lada nga kren ruh, ka dei ka jingbym ïasngewhun hi. Kaba pynlong ïa ki briew ba kin don ka greed, ka jingkwah rhah, ka jinglalot, ma ka jingkwah palat kaba nga buh ma nga hangne. Ka pynsniew lut ïa ka jinglong baroh. Kane ka jingkwah palat ka dei kaba sniew palat. Phi, nga kren shuwa ka jingdei ba ka spah ka ong kumne. U ong, namar ngim shym wallam ei ei ruh sha kane ka pyrthei bad ngim lah ei ruh ban leit kit ei ei. Phi, ha ka por ba kha ïa phi, phi khlem ïoh wallam ei ei ruh, em thylli phi wan. Hynrei hadien U Blei u sa kyrkhu ïa phi. Ynda phi leit phai ruh phin hap leit thylli hi. Ym don ei ei kato kaba phi lum ma phi, kaba phi kynshew palat, ong noh, ruh kaban myntoi ïa phi. To u ong kumno, u ong, haba phi ïoh jingbam jingkup, da kata ngin sngewhun. Haba na dei ba ki briew ki poi hangta, kane ka pyrthei kan jin da long kaba ka da kumwei pat. Hynrei ki briew kim sngewhun ïa kaei kaei ruh kaba ki don ha ka jingim. Peit u ong sa kawei ka ktien, u ong, hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah. Phi, nga sa lap ïa kane ka jingthoh ba ka dei kaba sngewtynnat kane. U ong, hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad sha ki bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kaba ïeit sbai lane kaba ïeit spah, ïa kaba don kiba haba ki la beh eh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit bad la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Sa da pule bha ïa kane, ngam lah ngan batai lut ïa phi iwei pa iwei, hynrei ka dei ka ktien kaba khraw palat, kaba ha ka jingpule Baibl jong nga nga pyrkhat, nga ong, u da stad shisha une u briew. Ba u pyndonkam hangne kane ka ktien kaba ong kumne, u ong, kita kiba kwah eh ban riewspah. Phi, ban riewspah kam dei kaba bakla. Hynrei da phi kwah eh ban riewspah, phi hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew. Ngan shu ong ïa phi kawei ka ktien. Kane ka jingkwah palat ka dei kaba nga ïohi, ka dei kane kiba ngi ïohi mynta ha ka pyrthei jong ngi. Ba lada u briew u la roi spah bad u hap ha kane ka jingkwah palat, kaba nyngkong, un kum corrupt, un kum bamsap, un kum leh da ka lynti kaba ym dei. Kaba ar, sngap ha, un kum knieh ïa ka jong kiwei ruh. Un kum knieh ïa ka jong kiba tlot kiba rit ruh. Ynda haba u briew u poi ha ka jingkwah spah palat. Phi i, ynda phi peit bha ïa ki briew kiba la kwah spah palat, ym hun, ym dap, ym ïohi wat ïa kiwei ruh kiba don hapdeng ka jingeh, ym ïohi kiba donkam. Ban da kren lei lei ïa ka kam U Blei, duna. Phi, katno ngi invest ïa ka kam U Blei bad katno ngi invest ha ki kam lajong. Nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi ïohi ba wat kiba shakri Blei ki don ha ka jaka kaba eh, ba kim hun bad kaei kaba ki don. Te nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin tip ba ka Baibl ka ong, u thied jong ka kynja basniew baroh long kaba ïeit spah. Phi i, kane ka dei ka ktien kaba baroh wat ha ka pyrthei ruh ki la pdiang ïa kane. Ba lada phi kwah palat, la ïeit palat ïa ka spah, ka dei ka kynja jingsniew baroh. Nga kwah ba phin ym kwah palat ïa ka spah ka phew. Lada U Blei u kyrkhu ïa phi, ai nguh ïa U Blei. Lada ka dei phi phin roi, phi trei phi ktah, phi nang ban trei ban ktah, ka dei ka jingai na U Blei. Lada ym don ki briew kiba riewspah ruh, ngin ym lah hi ban ïa shakri Blei. Namar ngi donkam shibun ka spah ka phew kine ki sngi ban shakri U Trai, kata ngam don jingpynrem haba nga kren. Ngi don ka media, lada ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi kumno ngin pynmih ki tiar ki tar kiba rem, ka sound kaba rem. Ka jingshakri Blei, ka ïing mane, ki nongtrei, ka baroh ka dei kaba rem suda. Na kata ka daw ngi donkam, tang ba ngim dei ban ïa beh palat. Ngi dei ban sngewhun bad kaei kaba U Blei u la buh. Wat ïasngew ei, nga kren kham slem ïa kane namar haba nga kren shaphang ka akor ka burom, phin da peit u briew ba la kwah spah palat u khlem akor. Ka poi sha ka jingkhlem akor, ka da ba kiwei ki la ïohi ba kam ïadei shuh ruh, utu u briew um ïohi ïa lade. Te nai poi shata. Te ngin ïa peit sa ïa kawei de ka jingkwah palat. Ka jingkwah palat kaba nga ïohi ka dei kaba nyngkong eh, kaba kham sniew ka dei kane. Ka jingkwah burom. Ki don ki briew kiba la kwah burom palat. Kiba ki leh ïa kiei kiei ki kwah burom. Leh bha ïa ki briew kwah burom. Ïarap ïa ki briew ruh dei na ka daw ba phi kwah burom. Ai sha ka kam U Blei ruh kwah burom. Leh kaei kaei ruh lada ka jingmut jong phi ka dei kaba la kwah burom, nga kwah ngan ong ïa phi ka dei kaba bakla. Kane lei lei ka dei kaba U Blei um sngewtynnat. Lada nga shu kren beit hi ha ka Baibl, U Blei un ym ai burom ïa u briew. Kaba eh kata ka ktien ngan pyni ïa phi ba U Blei un ym ai burom. U ong kumne. Lada phi pule kitab Isaïah ka lynnong kaba 42 ka dkhot kaba 8. U ong, nga long U Trai. Bad kata ka long ka kyrteng ka jong nga, ong U Blei. Ïa la ka burom ngan ym ai ha uwei pat. Lymne ïa la ka jingïaroh ha ki blei thaw. U Blei dei tang ma u uba kwah burom. Da phi ong kumno kumno ruh ngan ong beit ïa kata, dei tang U Blei uba kwah burom. U Blei u kwah burom. Nga kwah ba phin tip ïa kata. Nga ma phi ym long ban kwah burom. Namar baroh ka burom bad ka jingïaroh ka dei beit ïa U Blei. Leh ïa kiei kiei ba phin pyndon burom ïa U Trai, ym dei ïa lade. Da phi sngewthuh ïa kane, da phi kwah burom, phin ïohi. Ngan ong la ka ong ne, nga shait ïohi ïa ki briew naduh ba nga sdang ban ïaid kumne haduh mynta, ba ki don ki briew kiba kwah burom. Ba ka intention jong ki lane ka motive jong ki ka dei ba ki kwah burom haba ki leh ïa kiei kiei. Phin ïohi ba kito ki briew ki da jah burom. Phin ïohi ba kito ki briew hi ka shu pynlong la ka pynlong ba ki shu long mong shapoh, ki shu thut namar ba ki shah kyntait sharud. Bad ki da mong ïa kata. Ki briew ba kwah burom, ngan ïathuh ïa phi, ka dei namar ba ka ma nga ka ha nga ka jur palat. Te nga kwah ba phin ym Ma ngan ong beit da kawei ka ktien, nai kwah burom. Lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, ka shithi ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, lada phi pule naduh ka dkhot kaba 26, lehse ngan ym da pule jrong ïa kane. Phi lap ïa kane ka jingthoh kaba u Apostol Paul u ong kumne. Sngap, u ong kumne ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. U ong ha ka dkhot ba 26, namar phi ïohi ka jingkhot ïa ki para bangeit ba ym bun kiba stad, ba kum ka doh ym bun kiba don bor, ym bun kiba khraw batri ba la khot. Phi balei u ong kumta? Kam mut ba U Blei u khot tang ïa kiba bieit, u khot lut ïa baroh. Hynrei ha ka dkhot kaba 29 u ong ba ka doh baroh kan ym ïoh leh sarong ha khmat jong U Blei. Ha kiwei ki kyntien ngan ong, U Blei um kwah ba ka doh kan ïoh burom. Kata ka daw ka jingkwah palat ka dei kaba sniew haduh katta katta ba kata ka dei ka jingkwah burom. Nai kwah burom. Khamtam lei lei haba phi ïa shakri ïa U Blei. Ha kane kan ïap na ka jingmut, kan ïap na ka rukom pyrkhat. Nga da kyrpad ïa phi ba phin da ïoh ïa kane bad ka dei kaba eh ruh, tang hynrei nga kwah ba phin poi shata. Kum ban shu ong noh da kawei ka kyntien, ai kan ïap lut baroh ka malade, ka ha nga ma nga, ka baroh ka jinglong doh kan ïap. Namar kan duh kane ka jingkwah burom. Phi tang leh ei ei da kaba phi kwah burom, phim don shuh ha ka lynti ka jong U Blei. Nangta de kawei kaba nga ïohi hangne, kane ka jingkwah burom phi. Kawei kaba ngan ong ïa phi ka dei ka jingkwah paw khmat ruh. Kwah pynpaw ïa lade. Ka dei ka jinglong kaba i khlem akor phi. Ngan ong biang ïa kata ka ktien namar nga kren halor ka heading, ka subject kaba ngi ïakren hangne ka dei ka akor ka burom de. Phi, ynda u briew u kwah burom, u khlem akor, ka i bieit, uba kwah paw khmat palat ruh, ka dei i lehraiñ hi na peit. Nga la ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong nga ïa ki briew kiba la dei ban burom ïa ki. Hynrei ynda haba ki la kwah paw palat, kito ki briew kim sngewthuh ïa lade. Ki leh ïa kiei kiei. Ki leh ïa kiei kiei ha ka jingim. Lada ngan shu pyni ïa phi mynta lei lei kane ka pyrthei ka dei ka pyrthei kot khubor, ka pyrthei mo, ka pyrthei media, kane ka pyrthei mobile, ka pyrthei internet, kane ka pyrthei YouTube, kane kaba ngi kwah burom, ngi kwah paw khmat lane ngi kwah pynpaw palat ïa lade. Ka dei kaei ka bym, kaba i jli, kaba i lehraiñ. Kaba i lehraiñ. Wat leit kwah kumta namar kiba peit ïa phi ki ithuh ba ka i bieit. Lada ym pat dei hi ba U Blei u pynpaw lane u kyntiew ïa phi, nai pat kwah palat. To ngin ïa pule bad nga na kane ka ktien ka jong U Blei ka lynnong kaba 25. Phin da pule ha kane ka Baibl u ong kumne, ha ka dkhot kaba 8 u ong, o ka dkhot kaba 6. Kitab Proverb 25 ka dkhot kaba 6 u ong ïa kine ki ktien, haduh 7 ngan pule. Wat pynpaw khmat eh ïa lade ha khmat u syiem bad wat ïeng ha ka jaka kiba khraw batri. Naba ka kham bha ban ong ha me, kiew shane, ban ïa ka ban pynpoh ïa me ha khmat u rangbah uba ki khmat jong me ki la ïohi. Phi, kane ka dei ka jinghikai ba ngim dei eh ban pynpaw ïa lade ha khmat jong ki briew kiba khraw batri. Ba ïoh don da kiwei pat kiba kham paw bad ba kin hap phah noh ïa phi sha ka jaka kaba kham poh, ba kin khot ïa ki, ynda phi la ïohi ïa kata kan ktah lut ïa ka image jong phi baroh kawei. Te ka daw ka Baibl ka la hikai lut ïa kine baroh, wat ju kwah ban paw khmat, wat ju kwah ban pynpaw ïa lade. Ka dei kaba bakla, ka dei kaba i khlem akor, ka dei ka jinglong kaba i bieit, ngan ïathuh ïa phi. Kane kaba shu batai kulmar, shu batai stad, kane ka dei ka jingkwah paw palat, ka dei kaba ym dei kane. Ngan da ong noh ïa phi khnang ban ym slem. Da phi pule kane ka lynnong kaba 27 jong ka kitab Proverb, ka dkhot kaba 2 ka ong, ai ba uwei pat un ïaroh ïa me, ym ka shyntur jong me hi, u nongwei te ym kyrmiang shyntur jong me hi, ka jingkwah paw khmat, ka jingkwah jingïaroh, ka dei kaba bakla teng teng ïaroh da lade lade, nga shi nga, nga shi nga, nga nga leh kumta, nga nga leh kumta, nga kwah ba ngan ong ïa phi kine baroh khoit ki dei kiba i khlem akor, bad ka dei kaba phim don ka burom, phi long, phim don respect, phi duh noh ka integrity, phi duh noh katu ka jinglong kaba don burom jong phi. Nga kwah ba ngan hikai lut ïa kane ba ngin ym kwah burom, ngin ym kwah paw khmat, ngin ym kwah ka jingïaroh, namar kine baroh khoit ki dei ki bym ïadei katkum da ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ïa ka akor ka burom. Te ngin ïa peit shuh shuh namar ki dang don shibun bah kiei kiei ha kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïa kren. Kaba ar, lehse nga don por sa kumba 5 minit ei ei. Ngan pyni ïa phi kawei ka dei kaba ngi ka ktah ïa ka akor ka burom. Kata ka dei ka jinglong kaba ngan buh hangne, ka jingïania ïamai, ka jingïakajia. Kane ka jinglong ha ka jingïohi jong nga. Ngam ju kham i lah shah ïa kane. Se nga lah ban ong noh da kata ka kyntien. Ngam ju kham sngewtynnat ïa kane ha ka jingim. Ngam sngewtynnat ïa ki briew kiba wad ïa ka jingïakajia, kiba ïania ïamai, kiba ïa wad ïa ka jingïathut, ka jingïawit, ngam da sngewtynnat ïa kane. Namar nga wat ïa lade ruh ngam sngewtynnat, te nga ïohi na ka Baibl ba U Blei ruh um sngewtynnat. Lada phi pule ïa u Solomon ha ka lynnong kaba 17, Proverb, u ong, ka dkhot kaba nyngkong: La kaba shi kyntien ka jia suda ba bat ka jingsuk ban ïa ka ïing kaba dap da ka jingkhawai lem bad ka jingïaleh. Phi, ki don ki ïing kiba bun kiba phin da peit i kumba kiba nang bastad, i kumba ki dei ki briew kiba don burom. Hynrei ynda phi la shong lang lane ynda phi don marjan, ynda phi sngap ïa ka jingïakren jong ki, phi sngewthuh ba kim dei kiba don burom. Kim don akor, kim don burom. Namar balei? Ynda haba phi ïohi katu ka ïing, ka lap sa tang ka jingïaleh, sa tang ka jingïania, sa tang ka jingïahala, sa tang ka jingbymïahun, sa tang ka jingïakajia. Phi peit katu ka dei ka jinglong kaba hiar dor haduh katta katta. Nga ïohi don shibun bah ki briew kiba tang ka ïania, tang ka ïamai, tang ka ïakajia ha ka jingim. Te ka ïing kaba kumta ngan ïathuh ïa phi ka dei ka ïing kaba sngew salia wat ban shong ruh. Kham kiar na kane namar ki briew kiba peit sha phi ki ïohi ba da phi ïalap kano kano, da phi ïaleit jingïaseng kano kano, ynda haba shu ïakajia sah shu man la ka sngi, shu man la ka taïew, shu man la ka bnai, kam dei kaba dei kata. Hooid, ngam ong, ka don hi ka jingïawit jingïathut ha ïing khyndiat khynsoit, tangba wat ai ba kan da long ka jingïakajia kaban da ïa kawang tiar kawang tar haduh ban da ïa hala haduh ban da ïa mih sa shabar haduh ba kan da paw lut sha ki briew, ka dei kaba isih. Kam suk ka ïing, ki khun kim suk. Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl, peit ka kitab Proverb ka thoh shibun, ka ong kumne. Ha ka lynnong kaba 27 kitab Proverb ka dkhot ba 15 ka buh ïa kine ki ktien, sngap ngan pule, u ong: Ka jingjaw ba khlem pud ha ka sngi ba slap eh, bad ka kynthei kaba ïakajia ki ïalong kumjuh. Phi la ju don ne em ha ka por ba ka shu slap sah, la sngem lut ha ïing, la sma ka ïing ka sem, la thoh dak ki jaiñ ki nep, la kwah ban rang hynrei ka jaw sah, ka slap sah. Nangta ynda ka la slap jur ka jaw sah ka ïing, ka la shlei lut sha ïing sha sem, ka la mih ka jingkhñium ruh. U pynïasyriem ïa kata ka jinglong jong ka mariang bad ka kynthei kaba ïakajia ki ïalong kumjuh. Te nga kwah ba phin kham kiar na kane. Katu ka ïania ka ïamai katu ka long kum ka jingjaw slap kaba khlem rang shuh, kaba la thait. Te nga kwah ïa phi ba phin ïoh ïa kane ba kan myntoi ïa phi kane ka por. Namar ba ngam ïoh shibun ka por, nga kwah ba ngan shu pyni ïa phi nangne ba ka jingïania ïamai ka dei kaba isih. Khamtam ha ka kam U Blei, pule ka Balang ha Korinth, mar syn sdang ka shithi la thoh ba ka don ka jingïaprat, ka jingïania, ka jingïamai. Phin da pule ka sniew dur katu ka Balang. Na kata ka daw teng teng kine ka jingïashakri Blei bad ka ïania bad ka jingïakhun ha ki komiti, ka jingïakren hapoh ki komiti, ka jingïania, ka jingïahala. Ynda la dep pat nangtu ngi ïeng te na jrong ngi ong, Trai u don ryngkat bad ngi. Un don ryngkat nangno ba phi la ïania ha komiti? Nga ïohi ki briew ki don kiba ïaknieh bor hapoh ka komiti, ïa nia to, ynda la dep pat ïa long jingïaseng, ïa rwai to, ïaroh ïa U Trai. Nga ngam tip ha kano ka rukom ka jingïatip lem ka long. Kumno phi lah ban shakri ïa U Blei bad ka ïa nia komiti. Nga ngam sngewthuh bha ïa kane. Te nga kwah ba phin peit bha ba ka i khlem akor ïa kiba peit. Ka i bieit ïa ngi kiba shu ïa peit. Bad teng teng ka bha ba phi kiar na kaba kum kata ka jait jaka. Namar ka jingïania jingïamai ka dei kaba khlem akor. Ngan duwai noh namar nga la poi ka por kaba ngan pynkut, te to ngin ïa ainguh ïa U Blei. Ko Pa, nga da ngeit ba kane kaba nga kren kan long ka jingkyrkhu ïa ki briew. Kan ïarap ïa ki briew, ko Trai Blei. Ai ko Pa ba ka ktien ka jong me kaba nga kren hangne kan ïada, kan pynlong ïa ngi kiba don burom, kan pynlong ïa ngi ki briew kiba ka pyrthei kan pdiang haba ngi shakri ïa me. Kan pdiang haba ngi ïasyllok, haba ngi kren ïa ka ktien ka jong me. Haba ngi dei ki briew kiba don akor, don burom. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.